ngai kuble yepi baro haka kerteng bathing tam uji sukres nong penim jungi hakane ka video ngan wan ra shapi shapang ki benta katkum ka jinget kristan jungi lingba ka jing tho bakhut naga ktin ka jong ublei shapang ka jing sha stom naga benta ukres takaba ngan wan ra lingba ki katto katne ki dikhot bible shapang ki ba sha stom kum ukristan to ai kapur man pej man sngap yaki dikhot bible hakane ka video nila man sem naka sithi ka ba ningkong u petros kalnong ka ba saw dikhot ka ba khan riu lada ulo nuru usha stom kum ukristan wat ai un ngole rany hanre tu un penon burom ya ublei hakane ka kerteng lawan phairu naga sithi seki Filipi kalnong ka ba nikong ka dikhot ka ba arpo khandai naba happy la ai naka benta ukris tang ban nget hau henry man sa stom ru naka benta jongu kai sithi ka ba nikong u petros kalnong ka ba lai ka dikhot ka ba khat saw henry la da pila sa stom ru naka benta ka hok suk mapi henry whatsapp ting nakata ka jing pan ting jongki lamne wat ki khuslai kai sithi sekinong room kanong ka ba phra ka dikot ka ba khat nyo kumta lada ngilong ki khun ngilong kinong yo pateng ru kinong yo pateng u ble ken bat kinong yo pateng lem bat u chris de lada sisa ngisa sistom lem bat u on yo pendon burom lem yang ngiru bat u ka sithi ka ba ningkong u petros kanong ka barsan ka dikot ka ba sipeu te ublei ka jing ai baro kubla khot je phi sakata ka buram bom skut jong u ha u chris onda pla sa stom kindet por ma u hi ken una penjana ye phi una pen scam una pen sajbor ka gospel u Matthias kalnong ka ba sipeu ka dikot ka ba arpar te phinlong ye ki bala sun da kibru baro naka benta ka kerting junga re uta u bara yaine haban dakut uta ken uban laim kumsi benta nga aingu sisa ya ublei ubangi sakri haka jinget kristan jongi haka jela ka ba ije jongi yo ka jinglaj loj ban sakri ya ublei kum ki banget kristan panyan jor bar ki wepat kiri kum ki wepat ki jela hari india jongi kimat hapdeng ka jing shapan stom naka benta ka jinget kristan nimde ban long ki ba khen sting haka jing im jongi kum ki banget kristan ai ba ka ka video kan long ka jing mentoy naka benta jongi lang baro blei ka jing suk undor ringkat lang bat phi pajangi lang baro haka jing im jongi paman lagasngi kublei sibun ngi saya kendu haki we pat ki video